Ki anwar ki kertong ki pakin thup ya kakong Biolin Darling dot nonglat nakaseng National People's Party NPP mau Rashan constituency paruba shanang wajri nakaseng Voice of the People Party VPP Mairang constituency haka Southwick Uremphang kilalit ban thep keteng haki returning officer jong Deputy Commissioner ke Eastern West Khasi Hills District nakabentak election ke Bansawan. Hadian ka jing thap yaki keteng jongki kilayo ru ban pinpao ban pinsengaw siya ki ba nong thap vote yaki thong ba ki jing thumu jongki nakabenta ban kintiu ya karoy kapar hagi constituency ki bakiyang. Pietip baus nam arajar kat prang alai kun ki election bat ngala syarem no tang kumba katu kat ni teliki votes om de shibun de wat hapeng ka jing syarem ka jonga ngala mi biang syakmat sa sisien pat bandon ka jing jing thumu ka jingi banya kun yang sa sisien pat ya kan ki election kadau kalong ba ha ni I ba hakani ka hakini ki sam teliki snam ki ba ngi ngila yo menta ya uni undong bi khamat jong ka mau that asan constituency ho ni smu thu ba ka jing trai ki jong ni undong bi khamat ulala le si katu kat ni teliki kam ki bo ulale te hendrai ni smu thu pat ba ka mau that asan constituency kadang don shibon kita ki jing don kam ban yo ban kentiu ya ka constituency ki jing borok ko dei namar kani kadau ni sa ka penlong yang bangan yo ban mi biang syakmat sa sisien pat ban yakun ya ki election tiladangi pet ya ka constituency ke jingi borok koi bakat ka constituency ka bahe tam tingi I ba hang ni bo constituency ke jingi nyim don tang koi ka government college ru nyim don tang koi ka shispa jing thia hospital ka ba ni kum ka constituency ni la don kam namar kita ki de ki basic needs ni la ban ong na ka benta ka constituency ti kita ki de ki thong ki wei ni ki thong ki ba ni kwa ban le na ka benta ki constituency bat ki dang don ru shibon ki ba ni ang nut ni thrang bengin la ban kentiu ya kan ka constituency ke jongi hawat ki dan ki ma ki ba ngi I bi ki lawan ni ki wei pat ki constituency ru ban yakun na kan ka constituency ke jongi ngim tep ya ka jing thmu ke jongki te henrai ngim pet ya kata bat ngas ngau thu ya upat ba jong ka mau that asan ru kim dei ki briu ki ba ong ba ki phai sha kata ka spa jong no te henrai ngi ya bet thek ya ka thong ya ka jing thmu ka bangi don la ne ka motive ke jongi ha ka nongrim ka bangi ngi yang ngi ya ban tre ya kata ka kam kumbang la juyo ban kran nak wi ka shinong sha ka wi pat ban pensngau ya kata ka jing thumu ka banga ngadon ha ka jing khun ka jongai ki election na ka benta ka constituency ka jingi te ha ka ni ka por ka benta ru ling ba jong phi nga appeal sha upat ba jong ka constituency ba ailat yang asisien ban penlong yang ka nong mi khamat ka jong phi bang yin yo ban ya trailang ka kam ban long nong mi khamat kam de ka jonga marwai re ka de ka jingi trai ringkat bat upat ba de ling ba ka jingi trailang ka jongi yin la ban koi sya ka thong ya ka ka bangi ni la ang nut na ka benta ka constituency ka jongi kestan ka jongi ka syai ba ning ong bang yim penan kam pisah yim kop kum bakop ki wei bang la thiet mo maki bal ai pisah gi la kam bagi de ki jongki kestan ka jongi ba ka jonga hi simat ka long bang mar ka syong ka jing start jong pai ba bat ka jing syaniat tli hau play mangim la badong ki jet mi jing im la ki le chi kan dong barwai ki tham te ka rai ki syong pai ba kai tingim kop sarong kum bakop ki wei jing syaniat au play kum la sedang kum tai hadu bakut ingadon ban kerpat da ka jing sngorit yigi pai ba hagani ka kenti ka mamanta ba philip ban tabot ban super khat chu tang dam talade ada bleu la ker kui pi ka spa ka pau jiet ya ka bpp jiet ya nga manganong ka jing kun taki wai da philip ban jiet nang nga kerpat ru yigi pai ba begin jiet da ka jing ik kin jiet da ka jing sempang kin jiet da ka jing snogan tang duai ho blei yanu ide ban kin jiet ndai ban chupen bor ban no bat nga kerpat ru yagi nong sung snong jong ni constituency bi yagi jongi da don gi bre bon tun bi kli ya nong rem joki ndai ban chup dang tu pisa ma ban ai pisa chupen bor sino teng kerpat ru man nak tim jongi teng chupen bi yagi bre njule ong thap stang le ban pesu thu yagi bre ta ga nong rem jongi ka shai ba teng kerpat ing pai ba ailat sen ong gi bre lagi nong sung snong jo ka mai rang constituency gi ailat inum don i ru i kon swat i ban cha ino bain ki kon jong gi long yeng buduk ban cha ino bain mut barok di kamram jong nabi kemat pantau gelat nanti bagi nyok ke pelik ke tiga babiang kabar ngaong ba hamarang konstitusi ke jungi don bon ke longgi yang mo tiap menwet angi yu klur nai or slap hap yang parti senang to nang to ada jam ngejom na target ke thong ke junga kalong hapo sipos nam kinam don chu kum ke longgi te ki samla jungi kim de unchi klem kam klem jam ngom to ta plan ke long la bon chi bon ki plan ke don ta mangampat share lot madam job nam poi sis nuru te la jam ngejom ki samla jungi kim de ban syai klem kam klem jam kon to tik ini pat gen orlong di tat da ki nong bikmat ki jungi kin jet da khop ngong i pai ba yam ta ka kenti ha ka artinyo trek
lek saya jika terbut jengki jet ak hok ngimla ban ai ka spa IP menta ringi bengej skam wala fi jet ak hok ka jingger ku kan wan no blai fi jet ak hok la fi don ka jing pang ru kan laj no ner ngewe la ka jongger long ren yang jet ak hok menta kan ti kan thau thamai ya ka jaj bung deu ka si jungi bala kadang dei ya ka jaj bung deu ka jungi bakan bah ka BPP kan job bon sit menta ka kan ti Hoi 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 kepada TMC si Turki sentil di kalayaban pernah hoi kepada TMC si Turki sentil di kalayaban tingkai Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkelah kisur ngin pen sawalawan kapor ka jingkelah Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkelah kisur ngin pen sawalawan kapor ka jingkelah